Kawei ka jingjia kabym shym la poi pyrkhat ei ei ha ka khyllipmat kaba kmen tam bad ha ka khyllipmat kaba thmu ban sdang ïa kiei kiei kiba kmen tam jong ka jingim kum ki shijur ban sdang noh ïa ka jingim kaba thymmai ka la kylla long pynban ka jingjia kaba sngewsih kthang kaba ym lah ban mutdur ha Balakot jong ka Karnataka hynnin ka sngi Saitjaiñ ka 17 tarik u Jymmang 2025. Katba ka jingïathoh shongkurim ka dang ïaid shakhmat hapdeng ka jingiphuh iphing, ki jingpynriam bad ki jingwan sakhi ki bahaïing hasem, ki paralok parajor la ong ba u nongleit kurim u la khlad kyndit na ka daw jong ka jingpang klong snam tang hadien 15 minit hadien ba u la teh ïa u Mangal Sutra lane ka lyngkhot tyllai kaba kyntang kaba pyni ïa ka jingïashongkurim ha ryndang jong ka nongleit kurim. La ïathuh ba katei ka jingjia kaba sngewsih bad ym shym la poi pyrkhat ei ei ka dei ka jingjia kaba la jia ha Jamkhandi kaba dei ka shnong kaba don ha Bagalkot District ha Karnataka. Utei u nongleit kurim uba la tip kyrteng kum u Pravin Kurne, 26 snem ka rta, uba dei u nongshong shnong jong ka shnong Kumbarahalli bad u dang shu ïapoi kha bad kawei ka samla kaba na ka shnong Parthanahalli kaba hap ha Athani Taluk jong ka Belagavi District. Ka nongleit kurim kaba dei ruh ka khun jong u mama ne u shipara bad ka kmie jong u. Kane ka jingkhawai shongkurim ka la long ha ka sngi Saitjaiñ 17 tarik u Jymmang 2025 ha Nandi Keswar Kalyana Mantapa kaba dei ka ïing shongkurim ha Jamkhandi. Ha kaba sdang baroh ki dap da ka jingkmen bad ka jingleh kmen, ki bahaïing hasem bad ki nongleit nongwan ki la ïalum paidbah ban kyrkhu kyrdoh ïa kine ki arngut kiba dang shu ïapoi kha thymmai. Hadien ba u nongleit kurim u la teh ïa u Mangal Sutra, ki nongleit kurim ki la ïeng ha madan na ka bynta ka Artakshate, ka jingleh niam ha kaba ki briew ki kyrkhu ïa ki arngut da u khaw bad u sohjew. Tang ar ne lai tylli ki dur ba la klik kynsan kynsan, u Pravin u la sdang ban khih bad u la ïathuh ba u pang ha ka kpoh. U la hap ha ka stage da ka jingkyndit bad ka jingtieng, ki bahaïing jong u ki la pynkit noh ïa u mar mar sha hospital kaba don hajan. Hynrei ka la long kaba la kham slem, ki doktor ki la pynbna ba u la khlad noh ynda ki la poi. Ka jinglong jingman jong ka jingkhawai shongkurim ka la kylla long pynban ka jingsngewsih kthang. Tang hapoh 15 minit hadien ba la ïathoh shongkurim, ka nongleit kurim ka la kylla long ka riew kynthei marwei. Ki nongwan kiba la wan ban kyrkhu ïa ki arngut bynta ki la ïaïeng ha ka jingïasngap jar bad ki ummat. Ka hall lehkmen ka la pynitynnad na ka bynta ka jingrakhe ka la kylla long pynban kaba dum tliw. Ïa ka jingbam, ki jingbam bad ka jingpynbeit baroh kawei la weng noh mardor namar ba mynta ka jingshongkurim ka la shah tap ha ka jingïap. U Pravin u dei u khun rangbah jong u Sri Sahil Kurne uba dei u State Secretary jong ka Karnataka Cycling Association. U Pravin u trei ha kawei ka bank shimet bad dang shen u la sah ha ka nongbah Jamkhandi. Ka longïing ka la pynlong ïa ka jingkhawai kaba khraw na ka bynta baroh ki nongleit kurim bad ki briew ki la wan na jngai ban sakhi bad kyrkhu ïa kine ki arngut. Ha ka jaka kata mynta ki dang ïarap ban pynkhreh ïa ka jingleh on tep ïa u Pravin. Kane kam dei ban jia satia ïano ïano. Ngi la wan ban kitbok kitrwiang ïa ki arngut ïa ka jingim kaba jrong bad kaba suk lang. Hynrei mynta ngi la shah pynbor ban ïashim bynta ha ka jingleh on tep, la ong uwei u nongwan uba la jaw ummat. Ka jingjia ba sngewsih ka la pynlong ïa ka ïing ka sem baroh kawei, khamtam ïa ki nongleit kurim ha ka jingsngewsih kaba jur. Kaei kaba la dei ban long ka sngi kaba kmen tam ha ka jingim jong ki, ka la kylla long pynban ka sngi jong ka jingsngewsih kabym lah shuh ban batai.